Ka Jingpen Kre ya kata masa mau benar ni ka Monolith Festival jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala ya shat. Kata masa kan long haka arpho ar tarik hadu arpho sau tarik menta urempang ka KHADC kalau bu ban penlong haka shitarik hadu lai tarik hendai na ka jingwan jingok ka presiden ha ukala lingkot baladap lapan kan riak no sha urempang. Kumba kalong menta ka Jingpen Kre ya kan kata masa kala ya bha haka balashnai ki jaka ban bu ki dukan ki rensan ki kenro ki madan ki jaka syong pet kai ki yeng jong ki hima baper bat ki wei ka KHADC kala IT ban penyat ya kan kata masa haka tanat tourism bat kumju ka jinglut jingsep ka jingtmu jong kan kata masa kalong ban pen I sarong ya ka jingrus pa jong ka jat ban riu ya ka lariti sya ka perthei haka ni kata masa en pen I bat sya bandi tang ya kitiar kitar ka bam ka di karyam ka bet tang ya ki badai tenrai jong ka jat ban riu khasi ka KHADC kala pen long teng ya kan kata masa haka snam arja khan riu balalet Henry kala sange no bat menta kan pen long biang